Men ko para hau Jesus Christ. Watlah ka Christmas ni rakaya ka jingayau Jesus. Henry hakis ni kibadon sodon ka Christmas. Ni yakindu yakibabun kibriu kibayadei ka jinga hau Chris. Gubei uday u Simeon ubawad yaka jingsis pa jinga Israel. Mendakas ni yoi sa iwe pat ibriu ibala ab yaka jingpenim jonga Israel hau Jesus. Ka gospel bindakas ka ai yaka jingto lengkor shapang ka jingim jonga ka kirteng upa jonga ka jaiben riu jonga ka jingim kabaj rong jonga kum ka rikinde bala yaplog ya ka jingim jonga kalong ka jingyat lulokana kabas kusi kala shong bat utanga jonga Henryus nem da ka jingyab utanga jonga kala long ka rikinde bala yaplog katkum ka dustur jongiju uno ubahaying hasnem jongu tanga ulaban shongkurim yaka wadban pensam yakikun Henry kalarai bansa marwe kalale ya ke kaba emdon ki ivepat ki khinde ki banle ha kapor u jisu kalajid bansa marwe kalong ka jingsha penjaburom kaba kraw bansa kumka rikinde yaplok namarba kansa peit bein ha kivepat kalabantin yauble da kaba kili balai me penlong yanga ka rikinde balaya plok kumbabun ya nangi nginla habangi ya kindu ya ki jinge haka jingim kumda haka jaka bantim ya kum kada ka jingim kaba kodit badban kelli jingkeli ya ublei kala penlod ya ka jingim jangabaro kabeiban ab ya ka jingsispa ya ki Israel hau jisu kaba ai jingermen ya baro kumda hangne kadon ka anna ka kinde kaba duwai na kabinda ka pertei baro kabei ha ka jingim janga kaba dangsa ka aiti yalade ha kabalang ka kalalong ka nangsdang janga jingim riniam na kabinda ki kinde minda baka nuksa na kabinda ki kinde kiba aiti yala ka janga jingim ha ka jingshakri ya ka balang kidon bun ki kinde bala ka penkandang kiba duwai man kasni na kabinda ka perte na kabinda ka balang ki kristan ba sha penshitom bein ka jingsuk ha ka perte badkumda ter ngilaban snuklam ba ublei u penkriya ya ka jingpen shitom jung halor ka perte namar ki kato katne ki briyo ki baba kum kita ki kinde bala pen kentang kum ba ublei ula peladiya ka Israel na ka jingpen shitom namar ka jingdon jung ki katno katne ki briyo ka baba hangta periya ka mat bakmen jonga anna ki jingduwa jonga ha ki kajat utrai kala pen long ya ka bankmen wad hakka retreat center jangi hangne lai ngut kide ki kinde waki samla ki bawan banduwai hakmat u jisu ngila banskem banshem beit ya ki kibakmen kiba pensha ya ki jingmen ha ka jingim jang ki vepat mendakasni kabagidang perkat ya ka jingim jonga anna ko nungya tulupa Tungduwai nakabinda baro ki shenrang bakindei ki bala penkandang bad la aiti yala ka jingim junki baro kawe ha kabalang lagaba ab ya utrai uwa ai jingben ya baro